Iro itrai, sai sin pat ngai kublei pi baro haga kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te menta ka singi ngawan ra e ka jubab ka ba pilaya keli jing keli nanga. Te shua bangan jubab e ka jing keli nga kwa banya tho ya pi ba haba ujisu uwan siya ka perthai. Uwan ba ukwa ban kurku. Kata ka di ka lenti ka jong ublei ban pa ya lau jong ukon bala kamar wai ubalong ujisu. Handrai kibabon ki isi ya u. Kibabon ki long persya ya u. Bat kibabon ki laya saknar pna ya u. Te ngaru habang awan. Haga ni ka YouTube channel ngakhlem wan ban penduk mensim yanu ru. Ngakhlem wan bangan penduk jingkermen. Ngakhlem wan ru bangan ben yanu ru. Handrai ngawan ra. Nyakak tien ke jong ublei. Ngawan ra eka ke ba ublei ukwa bangan wan ra syapi. Na ka benta kita kiba ko ungu kanlong ke jingkurku. Handrai na ka benta kita kiba bom ko ungu te kasa hapi. Handrai ka jingtmu ke jong ngakam de yang bangan penmong ya pi. Lani bangan pensngau si ya pi. Handrai ya ka ba utrai ukren ya kata. Ngawan ra hapdeng jong pi. Te kila don kiba keli yang kumne. Ba ladangi menta. Ngi day ki brio ki baju rap ya ki kwai ki tempau te ngi juim nakato bat ki don ru kito ki ba kamai da ka ba ki de tim lane ki de kiat lane ki de ki kwai ki de ki sigret ki de kitu ki nu kino ki balong ki bom tei ya kamet ka jong ki brio te kidon ki bala keli nga ki ongi ki bala de ki bala imja nang to te ladangin ya kene ka kam te ngin bam da ka te ka ka panga kwa pangan ong ya pi ba ka ka pa pi man kam ya pher hi na ka ba nga man namar la shisha nga klem trei ya kata ka kam ka ba pi trei kum kinong rep kwai kum kinong de kiat kum kinong de tim kum kinong de kwai kinong de sigret langam de ki ba trei ya kata ka kam hanrei haba ka kam ka jonga ka banga imja na ka banga trei haba utrai u ong nga ya katu ka kam bat haba nga upendap upen biang nga te piru lada pila pule ka tin ka jong uplay ba lada ka tin ka jong uplay ka ong wat nam pendot bai kita ki bomlong pu te pis ngau tho ba ki hi ki bomlong pu kam de yangi bangin pendot ya usbai te pis ngau tho hi lada kam long ya phi ba phen bam bandiru kalong ka babakla te kata ka mo ka tin ka jong uplay ka khot yangi chata te lada phi don ya ka dok nuot ka ba thrang shisha ba phin kita ki te pi duai ke nya hak mat jong ublei kat ba phim phat yo ya kata ka kam ka ba ublei ula pen kre na ka benta ka jong pi trei ka tu ka kam ublei us ngau tho ye ki brio ba ki thangan ka kpo ka thangan om dei tang ma phi ba thangan ngaru nga thangan baro hi ngi thangan te da ka jing ngor ya tho ken che utrai ong trai ka ten ka jong me ka ong bangim dei ban pendot sbai ki bom long pu hen rengi la im da ka ni ka kam menta kum nu ngin pendap iki khon ki kti ya tho ha u un ngap un yo ya ka dok not ka jong pi uble utip ya ka jing thangan ka jong pi uble utip ban pendap ban penbiang ya ki sim yeng te hato unom pendap ya pi te kat ba phim pat yo ya kata ka kam ka ba dei biang pi tre be ya ka to ka kam ga ngai uble unom no ya pi hen re ha ka ju ka por pi duai ba phin lan bat uble un ya pi da ka wei pat ka kam te gila don pat ki ba ong yang hato ngi ki ba de kwa ngi ki ba bam kwa ngi le chadu jok te nga klem ong ya pi ba phin le du jok la da pi bam kwai hanre nga ong ya pi ba la da ngi bam kwai habang ngi duai ki jing duai jongi kim kiu stat hak mat jong ublei nama ublei jongi udai ublei uba khoj te habangi bam ya kwai ka penjabo bat kam dei ru tang kata nama ka tin ka jong ublei hi ka ong wat nam bami ki ki bom te kam tam ki ba pen snio ki ba pen bu ai te ukwai ru pen bu ai te dei namar kata ka daw ba
nga ong wat nom bam kwai na mar bangas ngot ho yala de ladangi bam kwai ki jing duai ki jongi kim kiu stat habangi pule ka tien ka jong ublei ru ngim ngot ho ngim la ban hi kai bat haba don ha yeng ha sem jongi ki ba sha te sha khom ha kanu ka benta ka mot ka shem jing e ba ha ba kin yo jubab ha ba ki duai tikini pat ki bala i no i ki jing blien ki bas niu ki bala i no i ki jing bam ki bas niu ha ba ki duai ki asat kamot ki yo e ka jing pelan te han renga klem ong ye phi bala ra phi bam kwai phen poi du jong nga klem ong ye kata han re kumba ka tien ka jong ublei ko ong ba dan tang khin diat hi kita ki bajanai ha ka ni ka perthai na mar shi bon la khot khin diat on jien te ka bamot dan tang khin diat kita ki bala te nga wan ra hang ni na ka banta kita ki bakwa ban ya be sha kata ka thong na mar ublei upha ya nga ngaru nga ko ngu e kata namar ka mentoy nga bangan long kristan bangan chupen sngo bha be ki brio ngan wan ra be tang ke be ki brio kin shuya ro be nga te hanrai nga hap hi ban kren ye ka balong persya ru te la da phi ben ne phi ya ro ne ngam sngo pher tang ba ublei ti ude ban ya ro nga la ka perthai ka isi ka shu ne nga le tang ba ublei jo nga te de ban shu ne nga te de namar kata kadaw nga ong ye phi la da phi ru pinut ban ya kata ka ka ba phi e ublei un sa ai phi de koi pat ka kam ha ba phim pat yo le ha ka ju ka por duai ken phi thrai ublei un pensha thangan ya phi ngam tharai ba ublei un pensha thangan ya phi ngaru ngala e ka kam ka banga tre nga ai no yo trai ngam don jing pher na phi ngaru nga im da ka tu ka kam re ha ba utrai khot inga bangan tre no ka kam ka jong u nga tre bat ma u pendam tikam don re ka jing pher han re na ka banta kita ki bom chem la IT lotte ka don chi sha ka jing sngot khu bakla te han re ka shong ka mon jong phi da phi kwa ban le ya kata le la da phim sngo kwa ngam pen bor han re ngawan ra hang ni na mar ki don pat ki batrang te lang ba ka banga yo ban a jing mon ka penlong ye ki ba kin duwai ba ha ba ki duwai ki yo pat ye jing pelat ki yo pat ye jing kurkhu te na ka banta ki ba pediang kin pediang na ka banta ki bom pediang te nai pediang bat ngam kwa hiru bangan ya mai ngam kwa hiru bangan ya nia na mar ba kam sha hi ka tien jong ublei ru bangin ya mai kam sha yangi bangin ya nia te han re ya ka ba phis ngo dei te le ka ta ya ka ba phim ngo dei te nai le han re ka ba ngawan ra sha phi ngawan ra ba kan long ka jing kurkhu bat ka jing man toy ya phi ba ki ba bon kim yo ju ba ba ki duwai na mar ba kim ya thek kat ba kum ka tien ka jong ublei dei na mar ka ta ka daw ba habanga yo ma chi bon ki jing kurkhu ha ka jing em ka jonga te nga kwa bat ublei hiru kwa ba baro hi ngini ma ka jing kurkhu dei na ka ta ka daw ba ublei upha nga ban wan ra shibon ki ha ka ni ka YouTube bakan long ka jing man toy ba ka jing kurkhu te namar kata phi ki ba de kwai phi ki ba bam kwai te nganget phi la yo ju ba lada phi bam kwai ngam ong ya phi ba phin le du jok han re ba phin yo beneng na ni na khin dau te ka long ka ba ba lada phi du wai ru ka long ka ba ba phin yo ju lut ya baro kha ki jing duai kin don ki jing duai ki ba phin yo ju han re baro ki jing duai phinam yo ya ka ju te ka shong ha phi ken phi mon ne te to bleun yo ban kur khui phi ya ro itrai